President Jongka Khasi Jaintia Higher Secondary Ad Hoc Teachers Association Babu Mebon Lingdo Ulabu Jingkili Yakatanat Puli Puthi Jongka Sorkar Jala Halor ka jingye pher karukom siu tulop yaki noikai ad hoc haban yujor yaki noikai ki bahikai haki Ad Hoc Higher Secondary School but yaki noikai ki bahikai haki People's College. Haka je karan bat ka bati CTV haka je shong kalan mongor jong ki noikai ad hoc hapo ka shatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya kabadang yai biteng hadu menta ha madan malki babu mebon ulabu jingkali ya ka sorkar namarba ya ki noikai ki bahikai ha ki People's College ki yo ya ka jingsiu da ka pay scale bat ka DA katba ki noikai jong ki school ad hoc ki bahikai ya ki Higher Secondary School ki yo tang da ka fixed pay te kawai ka ba ngatrai ngi ban shai shwa balai ngi wan mo nama ngatrai bun ki pajba aru kindan gani jingkli ba balai ki no hikai ad hoc kimi biang shakmat ban ya ki biang haba ausnam arajar aru ka sarkar kadang jaban penkiu tulop ten ring ha ban penshai kumni kan ba kadau ka ba pelong ingi bangin ya ki biang kalong namar ba nadu usnam arajar hadu menta ka klamdan shu kanu ka increment te kuman chupan kan ma how to snam araja arpuar hajing shisha ka original demand jungi kalong ban upgrade ya kini kinohi kai ad hoc syaka deficit system lani syaka deficit pattern hendrai hadian bangila ya keren bat ka sarkar te ka por ka sarkar ru ngila perkhat tu nak liang jong sarkar namar ka sarkar ukla terpat ingi to por ban ong perkhat lem ya ka sarkar ya ka plating ka jong sarkar te ngila ya agree ba ngin ya pan ya kane ka kan bangin ya pediang ya kane ka jing penkiu tulop katkum ka jingla jong ka plating ka jong ka sarkar bat ka to por ngila pan ru ya kane ka 5% increment hendrai kata ka 5% increment ngi klam yo pediang te kala suja la kaja kuntu te kumta ngilaya up te bonsin ngilaya tho ka sarkar ngila persyang banya kendu ru bat ka sarkar andai ka sarkar kam shimla ngap yangi ki la syukut no tang ha ki jingtho ki la syukut no tang ha ki dialogues but kamdan kanu ka ta ka positive output na kalyang jong ka sarkar te kumta ngihap ban wan biang kan te kidan ruki ba kali ba haba ka sarkar kala penuan ya kanika kala frame ya kanika MEG ka ba katmu ban sa pendrekam te balai pat bangi dangi sini sebar bat iwan ban ya protes kumenchuang ka MEG hadu menta kadang don tang ha ka drafting stage baladangi puleru ya katuka draft jong ka MEG ngi syam ba yangi ki ad hoc la categorize lang bat ki deficit ti kumki grant in aid ti habangi ong grant in aid kamot kabangi yo jingarap na ka sarkar andai la dangi pet pat ya ka jingya pher ka jinglong no shiliang na kalyang jong ka sarkar kalong ba ki deficit ki don ya ka pay scale ki don ya ka DA ki yo ya ki we ki incentives ru na ka sarkar bat ru ki yo ya ka DCRG kadba ki ad hoc pat kim don pay scale kim don DCRG but kim don DA kidan bitang ka basic skill take away ka ba ngi kwarui ka sarkar ba kan smuthu ba ya ka jing kumban syuong kumi syonglang bat isa ngi te ka service jung isa menta kala dan kumba artandreu artunyo snem handai ladang ipet ya ka jing duna jong kan ka rukom ai tulop jong ka sarkar ya kini ki ad hoc kalong ba kinoi kai ki belahi kai artandreu snem ru kiyo kajo katulop kumtu no hikai ubanang syuwan hikai mencem benai lada kidai ha kajo ka kategori kan te kamdan ganu kata ka framework na ka sarkar bahkan penbhai kata baladang ipet syusyu ya kan ka MEG ru nila tang mensyu assume ba kala ban bha hendai ngim tipat nama ladang ipet pat ka kum ka draft kala ban snew ru dengan keren ya kata kajing penduk no jong ke sarkar ya kini ki deficit ane ki deficit system hendai nginya fokus bet ba kumno kani ka
kanika MEG kanumla ban yarap yangi ha kanu ka liang ru namar ba lada ka sarkar ka thumu ban ai bet lomsam syaka syaka managing committee te ya kanika pisa ken penun kam kumno la ken penun kam ban siutlop ikino hikai dan ken penun kam na benta ka building fund dan ken penun kam hakiwe ru te kan ja ayu ikini kino hikai ki bladab dan lupa ka service kum syubu kum kini ki ad hoc te lada kini ki ad hoc kin ong ba kin yat bi kum tu kum bayat kum ki deficit syubu kum deficit ki ong kanum kta ikini ki in service teachers taman nakaliang jungki ya ki ad hoc rekam don tengi pedeng idang ne apute kum alis ki deficit kila yo ya ka p skill kila yo ya ka aka tengi pedeng idang up te mental ada ka kum ka service rule kum dan na benta jungi te ngi haban ya pension nong rem kini kita nginum la bangin ya wan ya ki bet man kapor hendai ngi haban ya perkhat ba kumno ka sarkar bahkan formulate ya kata plan bahkan penbha ya kanika situation ka jungi Teke kani ka DCRG ka ba ngi kran do mene kani DCRG ka de ka death come retirement gratuity te ladang i phai sha ngi ki noi kai adok ngim dan ru ya kata kemut lada dan ba khlat ani dan ba retire ru kemut hap chu retire bet chali dan ni ai te nalo jong kata ka EPF ru ngim dan bat kiwe ru kiba ka sarkar ka penbiang na benta jong kiwe kinong trai da yangi pat kam don ye te kalong very hollow kan gini kadang isngo ba kania de kapor ka babyang ba angin pensngo yung sarkar shwa ba kan pendap ya kata final draft jong ka MEG ru te ha ka ba de ba kani ka jingya pair kini ki category mo te bangin let haka history te ladang isim tangi lamar ngadi presiden joki high secondary dengan kerentang nakaliang joki high secondary sama ya kabaya de baka high secondary ka sarkar hapor ba ka finya khlat ya kapiu dan ga bagi ka mensuangi don da kapiu ka jaka jong ka kelas 11 12 pada bahkan ya pia syaka college ba ka school ka ong ye kini hikai high secondary bakin ang let bikin join ki school bat ka sarkar kan sebut nadin te hakum kita kipor pini iba kini ki school ki bala de ki deficit schools te kila introduce ki 11 12 but kila ai ya kanika ad hoc post ya kitu ki no hikai ha kitu ki school te ladang ipet ya ka rukom le jong ka sarkar ling ba kisnam ha kisnam ki balada kila introduce ya kanika people's college post te kanika people's college post su kadai ka grant in aid he kumba kadai ya kini ki high secondary ega GIA talarang ipe ya ki qualifications ka norm kamangiong ka norms jong kini ki no hikai ki badai ben hikai ki people's college post but ka norm jong kini no hikai ba hikai ki high secondary kadai kumju kini ki people's college post su ki don't come with at least 50% ya ka MA jong ki but kini ki ad hoc ru kilong kumtai semla ti habang yong semla ladang ikper khat ya kanat ladang yong kanat pada kumno nama ki no hikai college ti don kami kanat kat kum kanom jong ka people's college post kini ki no hikai initially kim don kamnet namar ba ki bun ba ki no hikai ki balashu absorb da ka college without net ki don ru ki no hikai ki ba day ki HOD jong ki department ba hakikat tu kat ni ki college ki bang atip kim don net kim de ki net qualified tambah ki bat kum ki HOD te hang ta phila smuthu ba kanom kalong kumno ndai pindai I ba ki don ki people's college post ka ba ki pelat post ki ong under kat kum ka UGC norms kata UGC norms kadai ka ba ki la wanra hadin bagata de katkum ketuka committee ki bakila thau andai ladangi ya katkum ko original norms ka bakila pelat ka state na benta kini people's college post kam don ai kum kata ladangi phai kini ki higher secondary ru ki don kam tang ya ka masters degree but kim don kam ya ka B.Ed namar ba da pipet ya ki post ki babun kini ki babat ya kini ki post ya ki higher secondary kini ki assistant lecturer te kini boni kim don B.Ed tangba ki yo tu lapathok namar kanom kalong kumta tiang ni PE ba kanom kalong kumju
ya ki high secondary ki ba serve ki schools batu ya kini ki badai na ka people's college post ki badai ki granin 8 kumju hagi college hendrai ka jingya fair kalong kumne ka tulop pat jong kini ki ba serve hagi college ki don ya ka pay skill but ki yoru ya ka DA kat bangi pat ngim don ya ka pay skill but ngim yoru ya ka DA te hang ta kan ka ki don ki jingkali ki babon kan te nakaliang ju ki high secondary ha jing shangi la ai ban bu jingkali ya ka sarkar halor kini ki ai as high secondary section bed hendrai namar bangi pada nak high secondary ni perkat lang kan namanta ju kini ki wei pat ki no hikai athok ki baya don lang bangi ki baya hap lang ha kaju ka kategori jong ka gran in it ngim kwa bangin le kumbale ka sarkar bahkan le siliang kan ai ka babhai ki wei kan ai ka besnir ki wei ngi pan ngi kwa baladang yo ka babha ngi ne yo lang ka babha na benta jong baro badda kata ka ju ka sur ka wei ka sur ngi wan chakmat bat ngi persyang bangin ya la bangin ya ai jingmut biang ya ka sarkar sasisien kumnu ban kham pen bha ya kan ka situation jong ka education te balengi kwa abi ban regularize khnang bangin ngin dan kam sure bangin wan chane bangin wan bangin ya protest man nakapor namar kami ha bro yangi bangin le kumta tilada ka sarkar kala regularize kamot ba ngiru ngin hap hapo jong ka skill pe tengiru ngin yo ya ka DA ngiru ngin yo ya ka DCRG te nalor jong kata ngiru ngila don gen ka hope na benta ka future kamut ba kini kino hikai ru kila yo kan yala ka jong ka hop itu kibla serve slam kan tulop jungki kan queue according to the years ba they have served kan nomlong gen komentar kibla hikai pun rius nam lai post nam ru kiyo kaju ka tulop bat itu kibilang su join mencim benai te ngi kwa ba ngin pendu no ya kata ka disparity ka ba exist at this moment ka jing kwa jungi kalong kata ba ngin pendu na sunan ya kan ka ad hoc but ba regularize no bet kan mentala dang iyat kat kom ki an ki norm si ejong ka sarkar la dang ikran ni kini kinong tray office ero kini ki batray ha ki office teng teng tang hadin san snem kila sha regularize kito ki ba yo ad hoc teng teng tang hadin dreu news nem te ka jing kali kalong ba balai pat kini kino hikai kibla hikai post nem kibla hikai ar post nem ru balai kan kidang hap ban sa kut sa kata ka ad hoc balai kan kimla ba ken upgrade na ki kan benda bun nakiru ki bala jan po sha ka retirement stage nadu baki join ndai kimpat yoi kan ya kata ka regularization te balai ka don kan ni ka jingle shiliang kan yangi ki noi kai ad hoc amar recently ru kidan kini ki noi kai ki bade ki deficit pattern kini ki deficit pattern ki yo ya ka skill pe but yo ya ka DA te initially kim yo ya baro kini ki incentives kum yo ki kini ki deficit teachers hendrai ka sarkar kala upgrade ya kiru te ngi kwa ban ai kita long tang ngi haban on congratulations ya kiru but ni kemen na benta jong kiru ba ka sarkar kala upgrade ngim bishni namar kum kinai kai ni kwa ka jing bha na benta ki para no hikai hendai ngi kwa kan ba at least bangiru ngin don ngi ngata ka hope na benta ka future bangin scam gan ya kan ka kam ru ka bangite kini tray anda kila regularize yang kum kiwe